To ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingainguh ïa U Blei ba la pynlah ïa nga sa shisien pat ba nga ïoh ban ïadon ha kane ka por ryngkat bad ka Good News TV ban ïasam ïa ka khubor ha kane ka step. Te nga pynpaw ruh ïa ka jingpdiang sngewbha ïa ngi baroh ki nongpeit ïa kane ka Good News bad kan long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad ka phang kaba nga buh ha kane ka por ka long ka jingïaleh markynti. Bad nga pynshong nongrim na ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, kaba dkhot kaba 38 haduh kaba 39. Ki ktien kiba ong kumne: Phi la ïohsngew ba la ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat ruh namar ka bniat. Hynrei nga ong ha phi, wat ïeng ïaleh markylliang ïa uba sniew. Hynrei mano mano ruh uba thap ïa me ha ka ngap kamon jong me, to pynphai sha u ïa kawei pat ruh. Te lyngba kane ka bynta nga buh ïa kane ka phang ka jingïaleh markynti. Ka jinghikai jong U Jisu ka thew bad ka mut ba ngim dei ban pynhiar kput iwei ïa iwei. Namar ka wanrah ïa ka jingsniew sha kaba kham sniew shuh shuh. Kam shym mut ba ngim donkam ban ïada ïa lade. Hynrei ngi donkam ban ïada ïa lade, lane ka dei kata ka self defense. Shu buh mynta lada don ba thmu ban wan thang ïa ka ïing ka jong nga ka jong phi lane jongno jongno, ngi hap ban thaw ki lad ki lynti ba kumno ba ngin lait na kata ka jingshah thang ïa ka ïing lane ka jingpynjot ïa ka ïing kaba ngi shong. Kata ka long kaba donkam kaba ngi hap ban leh haba dang don ka lad ka pli ïa ngi ba ngin leh ban ïada ïa lade. Ka jinghikai U Jisu ka long ba lada uwei u wan ban thang ïa ka lyngkha, kam shym mut ba uta uba la ngat ha kata ka lanot un pynhiar kput, ba un leit thang sah ïa ka lyngkha jong uta uba thang ïa ka lyngkha jong u. U Jisu um kwah ba ngim dei ban ïaleh kumta, kata ka dei ka jingthmu jong kata ka dkhot kaba U Jisu u hikai ïa ngi. Shu buh lada ngi ïaleh markynti, aïu kan jia? Lada arngut ki nongri masi, arngut ki kynrad, ki ïadon mar 150 tylli ki masi. Bad uwei u ishun noh ïa uwei pat, lane u don daw kano kano ka daw bym lah mano mano ba tip. Bad ha ka por bym poi pyrkhat, ha ka por bym tip, u leit ha kata ka jaka ba don kita ki masi jong uta uwei pat u trai, bad un siat ïap lane ban pynïap noh ïa uta u masi. Bad ba uta uba la shem ïa ka lanot ba la shah pynïap, u trai uba la shah pynïap ïa ka masi jong u kawei, bad da ka jingsngewdom, bad u da kwah ban pynhiar kput. Bad bran bran ma u ruh u la shim ïa ka kput. Ym dei ba u pynïap kawei, hynrei u pynïap noh ar tylli ki masi ki jong uta uba pynïap ïa ki masi jong u. Bad uta uwei pat, namar ba u la pynïap ïa ki masi jong u ar tylli, ma u pynhiar kput biang ïa uto uwei, un pynïap san tylli ki masi. Sa uto uwei, namar u la pynïap san tylli ki masi, un pynïap pat ïa ki masi jong u 10 tylli. Sa uto uwei un pynïap 20 tylli. Markylliang markylliang ki ïaleh, u sa uwei 30 tylli, bad kumta ter ter haduh ban da lut kita ki jingri ki jong u. Ynda la lut kita ki jingri ki jong u, jong ki baroh arngut, kaei kaban jia? Ka jingjia kaba kham sngewsih ka long, kan sa wanrah ïa kata ka jingpynïap pynhiar kput sa para briew. Hangta kan wan ka jingbym shongsuk, ka jingsngew pisa, ka jingsngew shong syier, ka bym long shngaiñ shuh. Baroh arliang shi lynter ka jingim ka jong ki. Haba ki leit shano shano, dap tang da ka jingsheptieng. Ïoh shibit u wan ban pynïap klep ïa nga. lane ban leh da kumno kumno ïa nga, lane ki khun jong nga, lane kiba ha ïing ha sem ka jong nga. Namar ba ka jingïapynhiar kput ha kine ki sngi kaba mut ba ka jingïaleh kan ym kut lano lano, hynrei ka wanrah ïa ka jingsyier kaba markylliang. Kumta u Jisu u hikai ïa ngi ba ngim dei ban long ki briew kiba ïapynhiar kput, namar ka wanrah ïa ka jingjot kaba khraw bad sha kaba kham khraw. Hynrei lada uwei u leh bakla, u Jisu u hikai ïa ngi ba ngim dei ban leh kylliang. Hynrei ngi dei ban wad ïa ki lad, ngi dei ban thaw ïa ki lad ban ïasuk, khnang ban wanrah ïa ka jingsuk bad ïa ka jingshongshngaiñ ha shi lynter jong ka jingim. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor kaba lyngkot kaba ngin sam ïa phi ha kane ka por ka bynta, da ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei ko Pa jong bneng, ngi wan hajan jong me ha kane ka por. Ngi ainguh ïa me lyngba ka ktien ka jong me, ïa kaba me la ai ïa ngi ha kane ka por. Ka jinghikai shaphang ka jingïaleh markynti. Ka jinghikai jong me ka la long shisha ka jinghikai kaba ïarap ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ba ngim dei ban long kiba ïaleh markylliang lane ïaleh markynti. Hynrei to kum ki khun ka jong me, ba ngin wad ïa ka jingsuk kaba kynja Blei, ngin wad ïa ka jingïasuk, khnang ban wanrah ïa kata ka suk ka saiñ ha ka imlang sahlang bad ha ki bynta baroh. Pyllait ïa ngi na ka por, A Blei, da ka jingïeit ba ka jong U Blei naba bymjukut, ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, lem ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ai kine lai kin shong sah ryngkat bad ngi baroh iwei pa iwei. Na ka bynta ka burom jong u ngi duwai ngi pan. Amen.